Kawei ka jingjia kaba khyllah bad kaba phylla tam, ka bym pat ju ïohsngew koit mynno mynno ba ka masi ka kha haduh lai tylli ki khun. Katei ka jingjia ka la jia ha ka miet sngi Saitjaiñ ka 30 tarik u Naiwieng ha ka shnong Mawdonglang, kaba don harud ka surok Riangdo Bamil hajan ka shnong Japung. Katei ka masi ka dei ka jong u Bah Armstrong Land Thongni, u Bah P Thongni uba dei u bahaïing bad u trai jong katei ka masi. Haba pyntip ha u nongthoh khubor, u la ong ba namar ba katei ka masi ka kha ha ka por mynmiet hapoh sem, la lap da u trai ha ka step sngi U Blei ka 1 tarik Nohprah. Hynrei kitei ki artylli ki masi ki khun ki la ïap noh, bad ha ka por mynstep namar ka jingshah ïuh ha kiwei pat ki masi hapoh sem ha ka por mynmiet katba uwei pat u dang im. U la ong ruh ba ha ka sngi U Blei ka 1 tarik Nohprah la tep don burom ïa kitei ki artylli ki masi khun kiba la ïap.